ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi Hadu san pupra hajar Henrius pa arpusan ngut ki kena sekolah ke Jela Meghalaya kin saya kunnya ke examen secondary school leaving certificate bala penlong de Meghalaya Board of School Education mentau senam arajar arpuar kaban sedang nado ka arpu sautrik unai leber arajar arpuar Katkum ke jingkhen bala ai de Meghalaya Board of School Education kidan arpusan hajar lai spa sapu nyongut ki kena senrang bad lai pulai hajar arspa nyopu prangut ki kena kentai ki ban yakunya kene ke examen nagini arpusan hajar saus pa prapu henreungut ki dei ki ban yakun kum ki regular 1 but khat san hajar henreu wengut ki dei ki ban yakun kum ki regular 2 lai spa prapu sangut kum ki private candidate khat we hajar lai spa lai po nyongut kum ki non-regular kandai ngut ki bayakun ya ki improvement but henreu hajar lai spa sapo nyongut kum ki compartmental Ki Jakarta examen hasilong region ki dan prapo nyoteli kat bahatura ki dan henreu pesan teli Ha ke examen higher secondary school leaving certificate mentau snem arajar arpuar ki kena school ki banyakun ki long baro arpu prahajar shispa hanyo pusaungun ha ka arts stream ki dan arpu lai hajar henreu pusaungun kata shipo hajar shispa arpu prangut ki shinrang bat kan arajar khandai spa lai pu henreu ngut ki kentai ha ka science stream ki dan lai hajar lai pu lai ngut ha ka ba shi hajar lai spa I wei ngut ki dei ki shinrang bat shi hajar hanyo spa lai pu arngut ki dei ki kentai ha ka commerce stream ki dan ar hajar henreu pu khandai ngut ha ka ba shi hajar shispa san pu lai ngut ki dei ki shinrang bat khandai spa khan henreu ngut ki dei ki kentai Haga vocational stream ki dan prangut kata sangut ki shinrang bat sangut ki kentai ki Jakarta examen hasilong region ki dan henreu teli kat bahatura region ki dan lai po khandai teli bat baro ki Jakarta examen ki long shispa san teli